langin pasi ki kubor badangsa. Kasengsan himasima HSPDP kabalong kaway ni ginong kersan ya sarkar MDE menta kasngi kala kentu yo menteri rangba ka sarkar jala u konrad kesangma ban wanra ya government resolution de ka rai jo sarkar jala hakani ka dorbar senrai ka ban long hau banai ban wan hakane ga jingkan tu ka HSPDP kalpan sengaru sya ka sarkar jala bahakane ga jingpan kalai ka riti senchar jokari India bakan pen sengau sya ka sarkar pedang bahakata ka jingpan kalai ka para 12A bat clause B jong ka 6 schedule lari ka shernat bahin rio jong ka riti senchar kari India ka deban bujali ya ka kentien president bat hak jaka jong ka ban bu no ka kentien governor Nak yang jui ka HSPDP ila Rai HSC ban pak syaka sarkar jela ban propose ya ka amendment syaka sing schedule ka penta jong ka parti ke bangi ni pak am ta kasni da kanika representation kalong ban amen ya ka para 12 AB to the Constitution of India jong ka sing schedule ba kum ka parti hi di mengapai bahaya kene kecing ya jong ka sarkar India ban wanra ya kecing pen bah amendment tengi da don kam ya ka para 12 AB jong ka ne ka 6 schedule ba ya ka tu ka para 12 AB ka ba nakaliang jong ka sarkar India ka sya yang ban amen kalong ba ban empower pat yang ke jalame kalia ta ka bahag tu ka parato bi pila pinapuli ka kum ka constitution la ong hang tu ba u president ng India mo la da udon kamon ulah ban pelaj ya kanu ka an ban pentre kam da o hapo ka jala jungi ya ki central law la ka an ka khando MDR yung MDR Act dali ka an ka khawak Conservation of Forest Act 1980. Te kini ki an ki badon nanta ha ka sarkar India lengba ka 12 AB ka pamut ba kamton borsu ya ka jala jungi ban thau an lani ban pentre kam ki an hala ka jong ka state kam tam halor ka do ka siap halor ka khaw ka ta ka bolong ka kum kriti dusu ka jungi te kum ka nuksa manta mo kum ka nuksa manta ka lomba yau do yong mo nadu bala intervene kene ka NGT kasti jungi kam lashu ban ongno ban I license mo lani wat ban thau ya ka mining policy hak state jungi taladehi bat bakan kut hak state jungi lani hoko ban jungi reya kini ki an ki bedei ban yo ya ka bor ban pre kam ban khai mining yo do yong ni ha ban yo ya ka jimentu naka central government dan rei hakani 12 AB padela dang in weng no yak tu kaktin president ngin tersat no da kaktin governor hangtu aga 12 AB kumbalong hapo ka asang 12 AB jong ka asang ka 12 AB jong ka mekhala ka nong nukum ka 12 B ne 12 AB 12 B jong ka asang kamud ba ka sura asam kamud ba ka don ka bor mentah hak schedule area bakinu ki central law ki bomi ha pat ka riti dustur ke jongi kibomi ha bat ka ni ka lantern system ka jongi lani ka uniqueness jong ki traditional law ka jongi kamla ban apply ha ka ri ka jongi ha ka jala ka jongi lada ni yo ban replace no ya ka tu ka kantin president jong ka 12 B bat bu no da kantin governor ha ka 12 B jong ka jila me ka ya tingi sutu ba de hang ni ka bangi du bo no ka jala ka jongi tena kata kataw ngibu kejing dawa ka sarkar rejong hi bar ha kejing klen baru chief minister ula shimkhya yagni da ka boong yagani ka wei na ka proposal jong ka HSPDP la shai kadar ngimbu ta ha ka cabinet meeting but cabinet jong ka sarkar India jong ka Meghalaya kan sapha but kan recommend yagani ka sarkar India Dari kena kalian ka parti jong ilingi kuas non ka official resolution jong ka state legislative assembly Dari orang PM kini ki kambar koi mentah apa naga kabinet ni la recommend kamud hi baba sarkar jongi kala recommend badai ban weng no ya ka tin governor ha ka 12 AB ya ka kating president ha ka 12 AB ban in search badai ka tin governor ha ka 12 AB kamud automatically ka state jongi la don ka power kamud la empowering la iboring bang la ban don ka bor
kumbak ada yang ini kumbak di justru jom jadi jongi pombe kali ya kebar pada ngilia keren ru ya ka wei pat ka benta ka close timpe yang ni haka ni ka proposal jong ka sarkar India hi wamur ba haka para haka ni ka 28 22 ter hak bedai bat ka establishment jong ka village council but ka municipal council tena kali yang kejungi ongkum ni haban amen ni restriction dulu ai ba kaneka sarkar me kali kejungi kanong dai ban pediang ya ka proposal jong ka sarkar India bakan don ke election haka village council kat kum kejing long jeng man kum hagar kom jong ka panchayati raj namangel don lupa ka traditional institution kebangi kita pasnong hidon ke uniqueness ni kalau pancit ya kan dia unong dalam ni headman mo ni rambasnong surasnong ni sordasnong ba ai ba ka discourse kan long ka bor maka ban kami ya kan ni ban ngimton kamru bandon kata ka municipal council mengila don ka district council tekini kilong inline bat kanika pemili ong ka panchayati raj process ni system tena kata kadau i chief minister berong yang syab emi gini hi kanam dei ban amen ya gini ka bentar ke dei bat ka village council dan ka municipal council namang ila lupa in place this council ilo lightly ko megalia te ai ba ka social mo kan putri kam ya ki ain ki dan pa kamu kan penne igi hok kriti ki dustur ko bunyi dor haka dei bat ka dor basnong ka chomi apo ka jing pe chom di social bat ki si ki doloi ki wahaldar bagi sedar tak ada yang baar ka mangiyo kan ya keren chai pat baru chief minister iru asma be kata ba ki se shong cabinet bani ki par ko ki kemi bania but ka parti jun ka criminal scam ba ya government ya ka schedule le ka 12 bi nila dawa tenge ba ina ka jing sha pura kan makum ka state ka chung kabal kidon ka jing long kapang kamta me kando ka siap ngilong time ni mo ikhlaw gi tap kasen shat kan rai mo bishat kan rai kolong ba kan yai pendek om ni tang yai pendek kan nang yai pen bahasi su pen ban ya ka pen long pa kata ka dei ka jing ndu juna taksi baju ni ka parti ba siap ko bede ka jadi ka amen mention juga seksiyul syaka constitution of India